Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinikilong ki khubor bam ta kasni. Ka Jaiñtia National Council JNC menta kasni ka arthritic iaiong kalayo ban bat ya ngut ki nong Bangladeshi menta ka step kat bagidang temu ban ya lenti na East Jaiñtia district. Kaseng hapo ka jingelam uba NC Shadap Chairman ka Employment Commission but uba Meban Tailang Suklan Secretary ka Commission u Assistant Secretary ka JNC CEC ba Almiki Ringklem lembat ki dekot ka JNC Clear Circle kalayo ban bat ikisan ngun ki bakam yala di ki nong Bangladesh bat ha ka jing tokit kaseng la syam ba ka jing yok rung jongki shapo India ka dailing ba ka jing yarap ki dalal da ka ba ai pisa bat la yatu ru ba ki dalal ki shim komba 6,000 bat 8,000 uwei ubriu. Kini ki beriu bersyaban ki yatu ru ba ka jingtmu ka jongki ka long banit belas ni syate syatan simen umpleng East Jaiñtia Hills. Na ka liang jong kaseng marshudep ka jing tokit kalali ban IT no yaki syakatnat infiltration ka badan ha umtir a East Jaiñtia Hill district ban yo le ya ka badan kam. Bala kentu jur ya ka infiltration ba ka ban shimkhia halor ka ni ka kam namar ka jing lan palat put ki beriu banabar ban yo rungsup hapo kari India ha ka jingma ka ba crowd ya kari. Bat na kaliang ka infiltration ru kala shimti ya ka kam bat banne da ka bating kata ban set no iki bat banne da ka suo moto case persya ikini ki nong Bangla. Ucaman ka commission uba NC Shadap ula penram juri ki BSF ki ba sting bat de na ka jing tlot jongki ban pet perman ha ki jaka khaput. La pensuk ya ka jing wanrung kerthlem ki nong Bangla syapok kari jongi na markat kum ka jing yatu ki ne besyabat ki ong ba om dan BSF ha ka pod balik rung shi India. Kaseng katherting ru ya kita ki dalal na ki mendiri ki badi tat dori kari bar kajat benriu tang haki 6,000 8,000 bar kani kat nutam ka pinhia doru ya kari jongi habadan kum kini ki nong diri. Kaseng ka maham jur ya phi ki dalal khamtam ki banapo ka district bangin sa tukhet ya phi hakinu kinu ki jaka ki ba phi don bangin sa ai ya phi da ka bating wala rapi dei uno ru ngenum ailad ba phindi tat dor ya la kari jongi. Ong uba NC Shadam shu la benrap ru ba ka seng ka thau ka Employment Commission ban pet perman khamtam ka jing kadru kam ki samla jongi hinrei pen ban ngidap da ka jing sngosi ba ki briu jongi pat ki wan ra briu na bar ban ai kam ai jam shei kalawei habakum ni kadu kaseng ka buru ka jing maham ka bajuri ki tu ki malik nong ai kam belas ni la hakinu kinu ki jaka ban perkhat shwachi spa sin haswa ba pinwan ra briu na bar kaseng hi kan sale da ka bating nang ni shakman na markat kum ka jing yo jing tip kaseng ba bun ba ki nong Bangla menta ki don shakithan umpleng simen so kilo bat lat rembai ba kaseng kan sale ek ba don kam ha tidak lebih bor जो पार्क के उस टाइम में तो बीएसएफ पे था जो बांग्ला पार्क की उधर बॉर्डर में बीएसएफ ने था हाँ नहीं था तो कैसा करके पार्क किया उधर बांग्ला से इंडिया में हाँ कैसा पैदल से दूर में है 2 घंटा लगता है तो उधर पार करने के लिए तो क्या आप लोग का कौन मदद किया आप लोग का एक जो कब आया जब बांग्ला पार करके कब आया इंडिया में कब आया कल रात आया था ya kuliang dalal kinam samim kasih ada lo pesan tak नंबर है ना सभी buat phone samir तो कैसा करके पार किया तो नंबर samim अब तो पता है ना बंगला पार करके इंडिया में आने के लिए अगस्त लगता है तो आपका पास का अगस्त निकल करके आता है अब तो पता है इंडिया बंगला बना है आगे बिना कागज जबरदस्त से
Tuh, dia. Đang đổ cái gì? Bỏ sai sai. Sai đâu? Bỏ sai này. Itu Bangla mana? Ini nih ada Bangla nih. Allah. Bangla.